Ngin jied shisha ban ïohi ïa kum kine ki jait tiar phylla lai tylli kiba la her hapoh kata ka saihet bneng jong utei u met bneng bnai. Bad une u nongring ruh khlem poi pyrkhat, hynrei une u nongring u la shu zoom ka ïa u bnai nangne napoh sla pyrthei da ki kamera kiba khlaiñ bor jong u. Hynrei une u briew ha ka por ba u dang ring kynsan kynsan u la ïohi kita ki lai tylli ki tiar phylla kiba la her hapoh utei u saihet bneng jong utei u met bneng bnai. Bad une u nongring u la share ruh ïa kane ka video ha ki social media bapher bapher, khnang ba ki stad bad bniah kin lah ban ïohi bad kin batai halor jong kane ka jingïohi jong kita ki lai tylli ki tiar hapoh utei u met bneng bnai. Bad na ka liang jong ki stad bad bniah ki la ong ba ki lah ban dei kynja jingim kiba don hapoh utei u met bneng bnai. Hynrei na ka liang jong phi ki paidbah pat phi ïohsngew kumno? Lane phi tharai ba lah ban dei kine ki jait bynriew? Lane phi don da kano kano kawei ka pat ka jingmut, sa shu comment hapoh jong kane ka video. Bad kane ka video ka la long viral bha mynta ha ka kylleng sawdong jong ka pyrthei.